Kaburom baga jingo nga shu jisu hagani ka por ka bamenta bat nga ai kublay ru ifi wei baro hagani ka por haga kerteng ka bathiang tam ka badan bor tam ka jong try unong penim jingi u jisu Christ hagani ka por menta nga don ni ka kubor ya ka ba nga don ban pen ngau shipi bat nga sotanat bahay ni ka kubor amar ka long ka kubor ka ba ngayo jingmentoy ngayo jingker khu ba ding ta nga sam lang ni ka kubor hagani ka sngi shipi bat kani ka kubor ka ba sultanat hado kata-kata ya ka ba kapin kendit yangi ka ba pensuk thu yangi ka ai bangi de ban le kum kita ki babut yau Jesus Christ ka ai bangi de ban le kum kita ki babut yau Jesus Christ ni i hang ni ya gini ki jingjang as ai fi ka wei hadin ka wei ya ka bangayu i hang ni ba Jesus khmi lenti ki ai ki ba kraw na kisenran ki jong u ukmi lenti ba kisenran kin le ya ka ei ka ba u le ba kisenran kin panon kam ya ka jinget ke jongki hendrai ngai i pen ban ba kisenran ki klempoi sino sinoru tading ta kani kalong ka ji kai ka ba deyanga ka ba deyangi lang ha kani ka por ya ka bangiyo na ka ktien ka jong blai tading ta ka jingja ka baning kong kaba jah hagan ka ktin ka jong blai ka long kata bau jisu ukmi lenti ya kisenran ki jong u ba kinle ya kata ka ba u kwa aban le ukmi lenti ba kisenran kin hukum ukmi lenti ba kisenran kin le kita ki kamba hendrai penban habawan kita ki jingjia habangi pa ya ktin jong blai ngi i ba anda haba kila shong haga terling ba anda haba ke eryong kelawan haga taga duriau lapen ki ka taga ling lapen ki penban wat ya ka jingat jong kita ki senran ka babel ki thu ingi ka por Matius kal nong ba pra khot ka ba arpulai ka ong te haba ula kieu ka ling ki senran chu ki de bot eu ha khmi ru ka jingki phalo ka ba kraw kalami ka duriau kat ban telap ya kita ki ling da ki jing at pulung hendrai ula yo thia tiha bagi senran ju ki lewan ha u ki le kersiu i dong ku kerat tu pen emingi ngin sayap tiu jisu lo ong ki balai ba pilong ki ba septing a pi ki barit ka jingai on na kum ta ula ki ula sneng ki air ba duriau te kalalong jai e kita ki breu ki lai kendit ki dong uba kumno uni kal air ru bat ka duriau ki ko ngo yu pi hang ni u jisu am shwabun sneng yaga eryong usneng ningkong ini kisenran. Ujisu shwabul sneng eryong usneng shwa ya kisenran kinjungu. Balai. Kadau kalong bahaga jaka bagi senran kin sneng ya eryong ki septing penban. Haga jaka bagi senran kin penjajai ya eryong kiret mensim penban. Kiklet ya kata ke bor bat ya kata ke ikhtiar ya ka ba ujisu la ai haga ki banget. Kamtam kini ki dan bad ujisu. Ujisu dan hajan jongki tang ba ujngai palat naga donut jongki. Lesi kalaban long kum tay ngai piru. Ho ngi dan hajan jong jisu tang ba ka jinget jungi ta ka jingai nutrai. Tadeng ta ka jaka bangin hukum. Ya ka bangin snag ya ka jinget ki buan ka jim ka jongi. Ngi septing ban bat ngi randien ngi rit mel sim ngi do jingkerman. Haga jaka bangin tur persya ngi randien penban ngi paidien penban badeng tangi i baga jinglong jongi tentang kam ya pher bagini kisenran tadeng tau jisu ukwa bagi senran kin hukum bagi senran kin le yang ka kamba hendrei ki septing penban kadi ka kamram ji kisenran ni kala dei sya ka benta ga jongki bakin sneng ngi ka eryong Henry gila septing ki eryong deng tau jisu da seneng i kisenran wala piki barit ke jingai si jisu laban ong ingi pergi pang istam ani habangi wan ki eryong ke jim ke jungi ke jikam gin hukum gin seneng bakin snap jar kita ki bodjing dum Henry septing penban jisu ong piki barit ke jingai jisu ke jisau khmi lenti bagi di kisenran ban seneng ki kerseu yu jisu ki pen dik yu jisu kipen keu but ki kerseu but ki ong ngin sayap
Tadi yang ta habudan Jisu kan mau ni kawai nginom yap. Habagidan ke jinget au tra nginom yap. Habagidan ke jinget au Jesus Christ kan menjaga ke bersniu. Gidan ni ka bor ba di ikhtiar ban hukum. Ya ki bor jong ke jingdom. Okey, ngine poi sa kawai ke benta ka ba ar. Ngi bau Jisu mo ulayalap bat hadin ba ulayalap kita kipat ba akilaya tangan bat anda haba kipat ba akilaya tangan ke ba jabu Jisu laisen to pat ba teding tau ongkum ni habangi puli Matius long bakhat sa ngi ihang ni kadkhot ke ba lukhat san to ko ongkum ni ti haba kalakham no agas ngi kilayawan hakisun ranju gila ong kani kalong ke jaka kinja kaporu kalakham palat to pelat no yagi pat ba bakinya le shagi shnang banthit jingbam yeladi kisunran ki ong kumta u Jisu te lo ong haki kimdon kam ban le no to ai mo phi haki ban bam pi kani kadai kebau Jisu ukwa ba kisunran kin ai jingbam yagi ta kisan hajar u Jisu ai kalat yagi ni kisunran bakin busai kita kisan hajar on Jisu ai ba mapi gini kisan hajar. Kaya ka ba jay kisan ran? Puli honest ka nang ka banrio. Gadakot ka banyaw ka ong u Philip puli tu ha u arspa suka u kupu onom dap yaki. Bagi niya yo what mar kendiat. Fi hang i ba u Philip haga jeka bong to kan rat ngin ya sam ya kata ka jingbam. Rai uang penban upen iya ke pisau, uang penban iya ke jinglut, arspa sukau kepu onam dap, yaki. Bagi nyo wat marmar kendiat. Haga jing sisa, kisenran, kila yo kat iya gani kalat, bakin le iya gani kamba. Henry, kipet penban sika pisah, ki om dan pisah, mendap deh, try, mendap. Me perkat kumno bagin pisah kat kini kipat ba. Haga jing sisa, utrai kuat bagi kisenran kin le kata kamba. Tading tangi ihang ni ba wei kisenran jong u Andrew para Simon lo ong don wei kuna ang ni ubadon santli ki pu barli ban artli ki dokha Henry kita ki long ayu hapdeng kat ni te Jisu lo ong to pchong shania igi breu bat dan shibun uplang ta ke jaka kumta kita ki breu ki le shong shania haga jingkhen kumbasan hajar te Jisu lo shim ta ki pu bo anda ulala ngu ulasam hagi senran kita ki senran de hagi kita ki basong kumju ru ya kita ki dokha katba kiamon ni song thu hang ni ba u Jisu u habale hi ya kata kamba dalade namar ba ki senran ki jong u habagi pet kimpet ya ka ek ba utrai ula ban le ne kimpet daga jinget bakila ban le ya kata henry pet penban sa kapisa tiap dap nam dap. Tadi tak kuat benong ifi kene kesengi ke momenta, lese pidan ke jingkerdu aki yang kesem ke jong pi biong, msagom no ini ki kon, msagom no. Ngagi ni ki bhai yang ki basam ne, kum ta ter haba fi pet ya ke finance ke jong pi, fi pet ya ke tak yok ke kot ke jong pi pitep ya kene ke wei, ba kum no la ban pendap, da ini iba kendiat ya ke tak ke jinglut ke bebon. Ke kuat benong ifi kene kesengi, utrai kuat ifi, ba fini iya ke kamba da ke ba pi sunget bet. Ding tang kwa benong ya pi hakani ke sengi ke mentala da ka dan ke jingat kat sembai terso pini ibe ya kani ke wei ba pila ban le ya gi ak ya ka ba utra ul ai bore fi fin le tading ta fi la filanget pidan karam ga sha ga jim ga jong pi pidan kita ki jing e ka badai kayo ka khot le se utrai wang wat kuslai utrai wang wat ki jing mot wat nomlik wat ram na kiway, wat nomlik panji harap na kiway. Henry, utray ko abanong ifi ni kesngi. Kumba meneng ala keren sepang kata ke eryong, bagawan agajin siya, bagi dia makiban seneng, ya kata ke eryong, kisah seneng pen ban hau Jisu. Namar ka jing mamungat ke jongki. Baga ko abanong ifi ni kesngi, ladan ka jing kerdu, agajin ke jongfi, ladan fidan siya, kata ke jing hiran, hukum, ya kata ki mensim jing kerdu. Hukum ya ketika mensim jinghiran, hukum ya ketika mensim duk, bakin pat nak jing im ke jongfi, ba nak ying ke jongfi, nak jing trai ke jing ta ke jongfi.
bat ngangai la pi hukum da ka jingai kita ki mensim jingkerdu barok kin ria kini ki mensim ki batrekam na dien ha pi i ka khamat ke jong fi ye ga jingkerdu ye ga jingdok pi hukum gini ki mensim kin ria ha ka kerteng u jisu ba pini i ye ga jing paho ha ga jing ge jofi san ajar ki le bam bat ki le kedang ong ka tin ke jong blai katam sakhat artukri ong ka tin ke jong blai ade tadi ta kwa abon ong fi ke ni ke sngi wanom yat da kata ka ba PPE wanom yat da kata ka ba PP don banong ni tangkat ni tip dap nam dap kwa banong fi la dau jisu don bat pi ka ba khendiat ru kalong shibon ka ba khendiat ru kalong shibon lada utrai udan bat pi kalau pat sakoi ke jingjia ba kata kalong ya ka bangila ban syam no markas long ba khendai kai thu ngi hang ni boladon utau khpa bon lam yu to khna khon jong u ba pangbor haki senran kababel ge thu ingi hangni ka ong ba ulalik phadwai ki senran tang ba kita ki men sim pangbor kim sim lami nau to khna kababel ge thu ingi ke khot ba saw ong kilayawanti haki senran kilayo i upai ba babon batawiar yaki bat yaki nong tho ru ba ki sat bat ki ti kumni ru utau pat ba baro aba kilayo i u kilayo snokendit bat haba kila pet shau kilangu yu ula kelite haki ke ka bapiasat bat ki utau pat ba ule thu bola ongru kono hikai ngalawan lam hame yau khon jonga ubadon mensim bam nang kran Syaish eru ba ula lap ya ula lempat usai tertho baru kriat ya lagi beniat baru nang swairu ngalong de kisran jong me bikin beno tikim la setia ti ule thu bul ong aki api ke pateng menri bomnget sakatno ngan long bat pi sakatno ngan sya ya pi tuan lam ya hanga kilawan lam te ya bat haboloi i ya kumni ru utau mensim ula ringker that ya bat habau la kelana khendau ula ksat bat ula saiter thoru ula kelite yau khpa jong kaslam katno hado baja kani hau ula ya thu te nado bodang khna kababel ke thu ingi hang ni belayalam yunu khna shagi senran dwai henrei utau mensim jing dum ukhlam pet o jisu da song di au ba yini ki senran ki jong namar ka jingbom nget ke jongki bat kumta anda habalawan lam ya utau khna hau jisu kumto une mensim bamman une mensim uba pangbor uba pen kibhor yunu khna kumta hi uda mi no yunu khna uda kelana badan usai tertho bat kita giksoi kilami badai ta kwa banang fi ni kesi ke bamenta basisien bangi ngelanget au trai basisien bangi ngila pediang eu wat ju artatien maru jisu ong ini ki kentien ni pule markos nong ba khat riu khot khat nyau ong kini ki dak kin but ya kita ki bangai ha kerteng ke jonga kini be gi ksoi jisu ladap ai ya kata ke bor ha ki senran ki jongo bagi ta ki ba bot eu sisa ladap filak bot eu trai fidan ya ke bor ban hukum ya ki ksoi bakin phat kin fin kran ki thlik ki betmai fin ra ki besen fin di kita penyap kan pen sneu kan ya fi fin bo ki ti ki pang ki ta ki nyok khia ki nyok pediang yo mensim khoi ki nyok pediang sisa ya ke jing lai lot na kita ki jingte na kita ki mensim jingdom ka ji im ge jongki tani ta utrai kwa ba phipin le ya ke ba kham khrau ya ka ba utrai la le utrai wang fin le kham khrau te ban ya ke bang le bat ka de ka ta men ta ka sngi kan mau gini ka we utrai la ai ka bor ba ikhtiar hafi la fila de shisha ki ba buat utrai la fila de shisha ki ba kala ka bumut la fila de shisha ki breu ki be yahat ba utrai am pidan ya ka bor ngamong ki we ku subut mulu mala rei kita ki bela buat akti kejat utrai pidan ya ka bor ban hukum wanum long communication ran ki dan baru jisu tang ba kim dan pat baru jisu ki ya lang baru utrai henrei kim dan baru utrai jisu kwa yangi kum kita kinong buat ula ahi kita ke bor ki ikhtiar wan ki eryong in hukum mengi eryong in sneng ya kata ke eryong ban laga dai yangi ban besar ban pendap mo wat numpet ya kata ke pisah kat nong idan le ya kata ke aka mo try jingi de Jehovah Jara un pendap
ya ka yeng ka sem ka jong fi un pendap ki jing nan kam jong fi kat gum kata ka jing kan rai spa ka jong how kres ka boram ong ka tien ka jong blai Lain ta don ki pang bi chitom ru dwai nam ta jong ki wat ong tip la nam la tip phet nam phet ki jing pang wat ju ar ta tien utrai ong a pi ki barit ki jing sakat no ong ngan ya lap ipi sakat no ngan kren sakat no ngan le ba phin ngai ngai tran ai bor fi ni ka sngi ka bamta ai bo jisu sngo bha un shem sngo bha si sha ya pi marukwa ya pi ba phin le ya kata ka ba u kwa ya pi ban le tani ta wanum ya daga jing yu wanum ya daga jing sngo ya daga jing ngai but halap hi ngai phin i jisu ong wat ki lomba la fi ong ban kel ria kita ki lomba kin ria but long balarat no bat bakin no plum syakadur yau kin long si syakum ta bala da fi kran daga jing ngai fi yukum daga jing ngai wadi uding dumbur jisu ong la fi tim un yap tadi ta ka don ka jing pang pila ban tim ya ka jing pang kin yap kita ki bor jong ka jing dom jong ka jing tim ko wana ka jim chu pi tim ka la ya ka jing tim kan yap to ye dwai ngani ka por menta ni ngai utrai no ai bor fi ni dwai hallelujah gertengu jisu ka jing beslek jeme try ka wan ni khon ki jome kan wan ka bor jong ka jingai kin yo ai to min sim jong ka jingai bakin nget ko konrat na mar ka wai na ka jing ai ki jome ko konrat ka de ka jing ai min sim jong ka jingai abini khon ki jome try ba ki la bot kin sngo ar ta tien hab mala ai ka tagi ikhtiar ba ka bor ko try baginom randin henry bakin le ya ka ei ka ba memele atry but kam crowd ban ya ka ta kin le adwai ker khu pi ki badan ka jing tem ki ta kin lat no ki badan ka ta ki jing crow ki jing shitam jing pang jing dum pala fi don makna ha ka jing bam ngai ngadwai ngada ker khu pi ngada hukum bo men sim jong ka jing ar ta tien kin kan ria baro ba fi yo pdiang yo men sim jong ka jing ngai haga kertengo jisu fin ya naga bor shiga bor ba naga jingat shiga jingat naga jing job shiga jing job tat ado ka sngi ka jingwan ka jongu jisu Christ try don come ya fi u try u kwa fi pin le ya gitiki kam ka ba jisu le ba la fi la long sha gitiki ba bot bad la fi bat kala ka ba mot kala no ka jing kala ka mot ka de ta bun sin ka jing kala mot ka de ta ba ngim pat nget ya ka ei ka ba try u la le ka jim ka jongi ngim pat nget ya kata ka bangila ban leru lan ingim pat nget ya kata ka bor ka bu trial la aingi la hangi haban kala ka mut ni haban pediang ya kata ka bu trial la aingi ka duai nga ker khoi film ta ka sngi film ya chu da ka ji na da ka jing snow brio na ka jing long brio and renga nget fin ya do men simba khoi hallelujah ka duai nga ker khoi film yo bor ba finang duai fin shakri u try fin long shisha ki da ki brio ki be slok bu try ki ba puli ka tin ka jong try fin long shaki brio ki ba dab do men sim ki ba ya do men sim ki ba em do men sim ki be shai lam do men sim ba khoi na duai nga ker khoi pi ker teng ka jong jisu amen bar amen try nang ker khoi pi nang yo e ka bor nang yo e ka jingai shakri utrai le ki kamba ha ka jim fi ya da ka jing sunguret but ya si sha baru Jesus Christ try ker khoi pi ngai sham yang la shai sngi ha ko ba ka khubar sta kublai shibon blenda ka boram chu amen